u Zekaria don haga por jong hagai u hagai balu Zekaria ki tholpa haga jo usnem haga snem ka baar jong jing sunshar jong usim Darius ngin play direct kitab Zekaria no menungkong kad khot menungkong go kumne hau banai bapra jong snem go baar jong jing sunshar usim Darius kawan ngtin turai hau Zekaria khon jong berekaya khon jong ido unoi tholpa so ngitip ba ngtin turai kawan ho hagai hau banai ban riu jong jing sunshar jong Darius hag snem go baar jong sunshar jong mantapar Zekaria kawan ngtin turai hau banai bapra jong snem go baar kajing sunshar usim Darius so Zekaria but hagai ki dono jong snem ki tholpa kum basan spa snem tam e shwa Jesus Christ so hagani ke Bible jinga loong baya ki kitab Zekaria la tho hag spa snem ko ben riu ha shwa Jesus Drew spa snem ha shwa Jesus Christ hag spa snem ko ben riu kata de ke ba kam biang manong so ngchong kulum san spa snem tam e shwa Jesus Christ we told pa Zekaria now ke kitab Zekaria ukren we told pa pang ke jiwan pai pat jong ki ukren pang gitu ki briu ki balawan pai na Babylon pada kitab hakal no menungkong uyo i jing thopau ba ukren Jepang kumno ba ublei ule bha yegi Israel hadin jeng kon yo postnem ta de khot ka ba khat ar uong mela pen shitom ye ki Juda nyo postnem hato memle isnei pat iki parutralo juba bo ngala isnei de shisha ye ke Jerusalem nambar nga pihon shisha ye ke Jerusalem ta de khot khat saw ban ngada pihon ye ke Sion ban ngada pihon ye ka da ke pihon ke bakhra khumut kumne nga I palat ye ke Jerusalem nga I palat ban ngamla ban shus ngap ngamla ban shu pan shitom sa iki so ngan pan phai pat ye ke jing lomrao ju ki na Babylon kin lai phai byang she Juda so kata ka de ka ket khot bakhat nyu ong kumni ye ka ngan pen roi spa byang ye ka no ye ki nong ba bat ngan pentengen ye ka Sion bat ngan jit ya ka Jerusalem kita dei kentin jo ke jing tholpau Zekaria baru ong blei ong khot ye ka nong ba jo baru pentengen pada ka se ka nong baar udang kreni ye ki jo baru ong ye ka Jerusalem on shong briu haka bat kandap briu yang shibun ki briu kin wan ban shong yang se ne po Jerusalem baru try unlong kenro ye ke Jerusalem tadi nong baar khot besar bat ngalong ke burom jongka bat ngan shong sa hapadeng jongka Jerusalem so uplay Ukraine we tholpa langbo Zekaria baun syapang ke jing wan pai jong ki Juda na Babylon she Juda hadin gitu nyo posnem bat habau ong kin sawan habau ong hadin jong ki jing wan pai ki kin le ayu kin ruai da ke bakmen ngi khot baspo kin ruai kemen bat to ruai to le kemen ko khon jong ke Sion na ba khmi ngawan an shong hapadeng jong pa ong trai kini ye no belai Zekaria i jing thopau syapang Joshua lene Joshua yo ye gene jing thopau syapang ne bre Joshua ubadei urang ba lengdo ha to por ha por jong Zerubbabel ha por jong Zekaria por jong Hagai ne Joshua do urang ba lengdo ubamu bat Zerubbabel kite ye ke temple andre snotenat kitab Zekaria ko kon no balat ko penongkong bleu yo sorry Zekaria yo ke jing thopau syapang ne breu ba pong de ke jan ke betengit pong ke jan ke bejabo ranjan thot ke balai Joshua pong de ke jan ke ba tengit ranjan baru de yeng khamato angel
baru angel lo ong ita ki ba yang jan ju to shim to lao no itu ka jan ka ba jebo na u now kene kede jing ito pau jong u Zakaria hari ngilap ka e ba ja ha ka ba shisha in reality ka e ba ja kede gini ba kalau nong bel sorry kat khot ban kong no malai ka ong udon u soitan u bele persya u ba yang jan jong u Joshua pe upen thot ban kong ong kumne u bleu pen i hanga ya u Joshua u bade rang ba long do u bade yeng khma to ang tra ber soitan u de yeng sektiga mon u bade le persya u so ngilap haga kitab Zakaria bodon soitan u ba yeng hajan jong Joshua ba pli Joshua pong daga jairen daga jan ka batengit ke gini ke gini sungo to iki ngi sungo lap sungo to iki ni kitab u Ezra bagi kitab Hezekiah ke bekren Jepang ke jing le persya jong gitu gibriu ndah ba kimut bantai ke temple kidon gibriu bakhang don gibriu ki ba mudui shows im jong ke persya shows im persya banang balai mi ai bor ki bantai pe la da kitai gini ke ye gini ke temple la da kitai par ke kan ro la twala da kitai par ke Jerusalem pendiang biang ni ke nong ba kin long ki bri ke balai kiat ki balai persya ki bom ko ngo Yusem so ong ki bakin sange so ye kini ke baro u Zakaria u yo i ba kita upunan kami contain soitan adversary so soitan so yo Zakaria no balau yo i chapang Joshua kumno ba u pong na jam tingit bad u angel tra ong law ke tu ke janyo u but pen khoi yu kemud kumni ngan pedon kam yo Joshua ba un long way naki shekri jong blai u long do u ban yeng naga benta u blai hagata kapor so kita ada long belai sorry kalau besau ke keren Jepang u Zerubbabel Jepang gitu ki yo i jing to pau Jepang ki deng pen yang syarak Jepang ki syarak bat kum da ter baru keren Jepang u Zerubbabel baru daga kti u Zerubbabel un pen yang ye ke temple kalau besau ke khot besan ko ong ke kti jong sorry long besau khot bakhandai ki kti jong Zerubbabel kila seng norim ya gane ga yeng bat ki kti jong uro kin pendep ya ka so kisdang bantai ya ka temple ha por jong Zerubbabel baru Zakaria ro itulpa bau de u Zerubbabel uban bu norim uban seng norim ya temple jong trai de mo uro uban pendep ya ka kalong da shisha kum ta ka por jong u pendep ya ka temple ha Jerusalem ka temple ka baar tu temple ke bau sem Nebukadnezar ulu penjat kepada ke temple jong Solomon okay now kita ada ke nong baar bar khot sorry nong besar khot kat sa ko kini arngut kilong kita ke belesek junga ngamtip yeno ble Ukraine angel Ukraine tambang asutharai kini arngut ke thau yo Zerubbabel baru Joshua so kini gide kita ke bal pesle jong tra ke yeng khamar tra now kidon ki jing tu pau ki bo Zakaria yo i hang nei Jepang ke na do nong ba pra tangan pen ipil nong ba pra kong kumno na do nong ba pra wi thol pa Jepang ke Jerusalem kumno kan long ke Jerusalem sisin gesngi kumut wi thol pa kumba rus dona sorry sanspa sem tame e haswa Jesus Christ wi thol pa kumno Jepang ke Jerusalem baru ong ke Jerusalem kan long kumni kan long ba pra wong bleu ong ngada bishni ke Jerusalem bade ke sayon do kata but ngan wan pai pat sayon ngan shong sa hapreng jong ke Jerusalem but ke ye ke Jerusalem on khot ke nong ba jong ke jing shisha khot besau tare long pra khot besau kumni ong tra gi pai on don ro ki briu temen bat ki briu shen ki rang ba ki temen bat ki ru ki briu ki kan thai ki temen ki ban shong ha ke surok ba jong Jerusalem bat ubriu undon ni lo ding do akting ju unamar bo Islam so we thol pa Jepang ka Jerusalem ha kawi gisni kan salong kumni kumne we thol pa pli Zakaria mana por ke punjot ya ka Juda ba
bor khoi mdon chuk bru bashong tu hoi idon katu ani kendiat ki bru ki bom ler ki bru ki bom larkam so ki don ki bru bashong judah rei menta pot itu lepa sepang kumno sisin gisngi ke judah kan long kumni ki bru kin wan shong biang bat an pendap yang semam ya ke judah bat ki bru kin imslam ki temen kin ya do ding do namar bagi imslam kene ke de ki tu lepa jong bat khot ban riu ko ong khot basan ko ong kumni ye ki nongba sorry ki surok jong ka nongba on pendap dagi kena shenrang bat kentei ki bad ya le ka surok jong ka kemut kumne PE dang shen la penjot ye ke Jerusalem bat mdon briu sho peshong sa ka kala kan ja bat nyo post nem ka shong thaj sabaton kani ka Judah harengan itu pi kan sopoi ke por ban pendap briu biang ini kan nongba ye kani jaka ye Jerusalem ye ka Judah bat kindap ki briu ki khna ki ben le kai na mar mdon thma ta kini le kai ha surok bat kindap de government kini shet jaka kin ye le kai ko jaj so ta ga de jing thul pa jong so kariya khot ba pra ko ngan walam pat iki bat ngan shong sa hapdeng ke Jerusalem ki long pai lang janga nga ngano ble jeng ki ha ke jing sha barag hok nadu ko nong ba pra ter thul pa kumni long ba khandai ukran chpang ke jiwan jo mesaya khot ba khandai ko kumni ko khun jong ge sayon to lekmen de jing lekmen wo khrao to pertajam ko khun jong ke Jerusalem khmi usim jo pawan ubo hok bot ubo ra ye ke jing penem uba de penrit de usyong halor khon kada kene gede ge jing thol pa jong se khriach pang ge jiwan jo mesaya ne do de khot be phok le nong be phok ter pang ka lawe jong ke Jerusalem kumno kan long le nong be phok nong khat be nong khat ar ye kren gum taw thol pa pang kisi ke banwan ke le nong ge ba khat ar khot ba prang ong kum ni hagda gisi utrai un yada yakinong shong shnong jong ke Jerusalem utaw butlot apreng jopi hagata kasni ulong kumu debit bat ke yengu debit kan long kum jong kumu blay kum u angel jong try hakmat joki thot bespok ong ngan the yo haga yengu debit bat hagi nong shong shnong jong Jerusalem yo mensim jong jing ia okay bat ke jing kerpat ke jing duai so tagi dei ke jing tulpa jong ul nong khalar ko khatsa nong khalar nong khatsa kini ke kren chepang hagawai gisngi so wan ban long play haga perthai baro de nong khatsa khot bakhandai ko trai un long sim haga perthai baro kawai bat ke khot bakhan riu ter do ar phoi ukren chepang ki briu kumno kin wan ban mane yu play na keleng kiri kin wan bat kin mane yu sim kin mane sim yu play utrai jong ki pai bat kin sumar ya kan niam jong ke yeng trap ngi i na kitab Hezekiah ukran Jepang ki breu kumno ki sumar kan niam jong yeng trap kitab Zakaria ro uban ya kan ke jo baki devan burom ya kan niam jong yeng trap so kin wan ban mani kin wan ban celebrate ban rakhe kan niam jong yeng trap thot ba arfwe kalan ba khado ko ongkum ni ti onom don shu kinong kanan ha ka yeng jong try kipai so habangi pule kitab Zakaria ka khlam keren Jepang jong aja pegam de story jong aja pegam de story jong gajai pang review haga por jong hadin baki wan pai pat na Babylon kin te ya ka nong ba jo ki sin ki te ka kanro ki te ya ka temple utrai hang tu kam de Jepang jong aja pi so kunung Jepang ya testament brim kumne gen pule ka daga history khli kalong kumno to por ke juk kalong kumno kren cheno kren yeno mano bakren kalong kumno so kata gede kita Zakaria